nangi ki Kristan ngem patip pura kumnu ban pendan kam hok ya ka bala kerku lani ka holy water. Ka rukam ka baju le ka long ban pengam ki shimpriakti ha ka jaka bu bala kerku ka baju dan hajan ka jingkhang jo ka yeng mani maria rung hapo jong ka bat nang ta ni le artat ya ka dak jong ka ding phana. Hakapor jong ka klam COVID-19 bun ki yeng mani ki la pensange shwa ya ka ni ka rukam khnang ban yada na ka jing sapriang jong ka klam. Mentapan bun ki la sedang biang ban pendan kam ya ka ni ka rukam. Man bangi le ya ka dak ka ding phana da ka bala kerku ni dei ban kan mau ya ka baptisma jongi bat ya ki jingkular bangila shim hakapor baptisma kani ka kentup ya ka jing kentat ya usaitan bat ya ka jing pai no na ka pop ka Saint Teresa of Avila kalong shapang kabor jong ka bala kerku kumni ngala shem ba amdon ke ai ka badon bor kum ka bala kerku ban be no ki mensim ba man bat ban khang ki ban wan pai biang ki pet no na ka ding phna hrei bon sien ki persang ban wan pai ka bala kerku ka don ya ka bor ka bakrau man ba nga pendan kam ya ka mensim jonga ka yo ya ka jingsuk bat ka jingkman ka bakrpang bun nangi ki Catholic ni klat ya ka bor bat ka jing koridor jong ka bala kerku bun sien ngi pet ya ka kum tang ka rukam le nyam ka ba ngi ju le man ka por namar ba ngi pendan kam ya ka bun sien ngi la ban klat no ya ka jingmut ba shisha jong ka hendrei ngim dei satia ban ken sting ya ka bala kerku la kerku da ulengdo lengba ki jingduai bat ka bor bala ai da ka balang ka pen kan mau ya ngi ya ka baptisma jong kris bat ka long ka dak jong ka jing ai ublei haba ulengdo ukerku ya ka uker pat ya ublei ban yada ya ngi ban pen klan ya ka jinget jongi ban ai jing pen kon bat ban sumar ya ngi na ka bor jong ubapman ya ka bala kerku la ban pendan kam ban kerku ya ki breu ki yeng ki jaka bat ki tiar ki ba ngi pendan kam ha ka jing jongi man la ka sngi khnang ban pendan buram ya ublei ka jing pendan kam ya ka bala kerku ka ya dei bat ka jing pen baptis jong u Yohanes ya u Jisu ha ka wa Jordan ka jing pen baptis jong u Yohanes kalong ka dak jong ka jing kala bamut bat ka jing kentat ya ka pop Hendrei u Jisu uba klempop satya urung syaka na marba udan kam ban kelaba mut hendrei ban kerku ya ka lengba ka ni ka kala long ka dak jong ka jing ka jing pun khut ka jing yada bat ka jing it jong ublei hangni kidan santali ki lat ban pendan kam ya ka bala kerku ka baning kong kerku yala de bon ki breu ki pendan kam ya ka bala kerku tang haba nilet Syayeng mani ha kasngi utrai. Hendrei ka jingker ku blei kam dei tang na ka benta ka wei kasngi ha ka shita yo. Ngila ban bu ya ka bala kerku hala yeng la sam. Kerku ya la de haba pimi na yeng ne haba piwan pai syayeng. Kani ka ai ru ya ka la di ki bah yeng bat ki paralok parajor ban le kumju. Ka ba ar kerku ya la ka yeng. Ya ka yeng jongi la khot ka yeng kentang barit la ne ka domestic church namar hang ne ka long yeng ka ya ka jinget ha ublei man la ka sngi ngila ban sinret ya ka bala kerku ha keleng ka yeng kat ba ngi duai ya ublei ban a ya ka jingya da ya ka jing suk bat ka jing kerku ngila aru ban khot ulengdo ban wan kerku ya ka yeng jongi ta ka bala kerku ka balai kerku ya ka long yeng long sem shwa bangin thia men miet tungin le ekadak jong ka deng phna halor ni ka kurem pat ki khun ki kti da ka bala kerku kat ba phidang duai ya ublei ban sumar ban yada bat ban kerku ya ki kum kalong ye ngila ban kerku mar keliang bat ban kerpar ya ublei ba un the se ya ki jing kerku halor ka yeng ka sem jongi ka ba saw kerku ya ki jakatre lada kalong ka bala ngila ban sinret ya ka bala kerku ha ka jaka tre jongi shwa ban sedang ya ka kanu ka kam khnang ba ka kam kan ya bet ya renti ngila ban kerpa di ublei ban yada ban ai bor yangi ban pendap hok kila ka jong ka kamram na ka benta ka burom jong bat ka basan kerku ya ki nongpang lada ngile jingo ya unu ubapang besitom ngila ban kerku ya ne ya ka da ka kerku kat ba ngi duai artat ya ublei ban ai ya ka jing pen kot lada ka long kat kum ka mon jong
bat ban ai ka jing suk man sim bat ban ai ru ya ka bor ban sha ya kita ki jing pang lada ka long ka bala ngi la ru ban kurkhu ya ka kamra ba u ne ka thia bat bu ya ibitor ibaret ibadan ya ka kurkhu na ka banta bakin pendan kam ha ki jing duai ngila ru ban kurkhu ya ki kali ka kaper ki marat ki mereng bat ki wei de amdan satia ka ka bala ban khang ya ki jing kurkhu jong ublei ka jing duai haba ngi pendan kam ya ka bala kurkhu haga kerteng ukpa baru khon baru mansi bakod amen daga ni ka bala kurkhu bada ka snam bakordor tam jong mi sat no par ki pop ki sang jonga baro ku kenrat amen ngilaru banduai ya kajing duai ka bau kres hi ulahi kayengi nangta kajing duai Shausen Michael lani kanu kajing duai ka ba mi nakado no jongi